Ka Green Tech Foundation Meghalaya India haka kerwo ka balapha haka shitarik menta ubenai yayong kala yeng persya jur halor ka kerwo jong ka sorkar Meghalaya lengba ka office trekam jong u commissioner and secretary jong ketenat sorkar haka bayade bar ka luxury resort and spa ka ba ha yam lake da ka ba keno bagi kubor ki bala sapriang haki rensan social media kilong ki ba pensngot hu bakla bat ki bayalam bakla ya ki pat ba nilai UI ka tu statement ka ba la issue na state government through tourism department menin kasni halor kane ka jing yakhi ban yada yu te ulum pongdang ang te po pong miam na kaleng jong foundation berpai ba hi ningkong ni kwa ban bu swaya ka jing kali mano kita ki ba mislead mano kita ki ba misinform ya kane ka jing yakhi ang te po pong miam ni na kaleng jong Green Tech Foundation ngim syamlayo kano kajing tho balda piong kidon kita kiba yalam bakla kiba pensutu bakla ai ni da kajing tho baka Green Tech Foundation kajubab bakla yalam bakla ipat ba nilong ki bakloi ban pediang ban UI kata kajing tho are ni ngila da pha kajing tho competition shau environment minister ubade chief minister jungi ngila da pha kajing tho sha director jong tourism ngila ya kendu markmat ya tourism minister ngila pha jing tho cha forest department but sha kiwei concerned authorities what shadu sha union government ngila da pha jing tho menta pi penmi da statement ke ba pi ong ba yalam bakla mano kita ki yalam bakla ngi kwa ban bu ke jingkeli ka baning kok kedau syai ba mano kita ki yalam bakla kabar ngila ya kendu hakini kisni bar baladap ki upai ba usaki unong susunong usaki nilai kendu markmat ya tourism minister daladehi uong yangi ba umdon jingtip ba wat ya ulum pongdeng island hangte hapo kong umyam lahan over lakan thuplang hakne ka project mano ba yalam makla habakunta te kaba kenang bu upai ba unom sutu bakla bat unom ya syak ban yalam bakla Nidon ya ka RTI ka bala file na kaliang jong ka foundation sya ka Meghalaya State Pollution Control Board kane kade ka CTE ka bala issue ya kitay ki third party ban pentre ya kate ka project ka CTE kala kadaw syai bayo ulum pongdeng ubalay ko unru akas lahan overlang sya kane ka third party kata ka private limited umyam private limited ka jingkeli ka bami mentah udak jingkeli ubahe ba piong hana ngayu ik statement ibala penmi khantam na kaliang ka tourism department hana bakin nomdon kita ki permanent construction ha utayu island ka jingkeli ka baningkong kalong phinyap peniang paya phinyap thau 5-star hotel phinyap tei kita ki luxury villa ki restoran ki cafe hasuin halar phinyap tai sei kita lada pimtei lada pimdon gajing yati gajing ya trei gajing ya sedang ya kano hangtei hapo u island ki pai ba no shonong ni shukwa banong tangkum ni yang halor jong ki kot kisla ngakwa banong ni kong ya ka tourism department balai ya ka RTI jong ni pikan tai penjubab hadu menta ni pan RTI ya pi hadu arsen pikan tai jeng ni penjubab tedot pimai ka por kalakut kidon ki wi department ru ki bakin par price dum ta bat kidon ki RTI ki mangilayo ka jubab ka basyai kalong ba hapo jong ulum pongdeng mentah kin pentrei bat kin tei ya kita ki luxury villa ya ki restoran ya ki cafe bat ya kita ki facilities ki bahe hangtai tengi ni shwa banong takum ni manakaliang jong Green Tech Foundation hi ni penramjur ya kan ke statement ke ba penmi ke ba thok ke ba syukor na kaliang jong ka state government ling ba ka tourism department kini ki officer ki ba penmi ya kan ke statement men kim patlong fit ban syong ban peniat ya ka tourism department her syuki mardor pimpat long fit ban syong tei ban bat ya kan ke syuki lada piong menin ban kaliang jong Green Tech Foundation kayalam bakla ngilong ki bakloi bat ni sunguthok namar bagajing thok ni la pha ip balai mentah pimut ban keno ya no nyimdai ban syailam bakla nomor ngingi don ikut kisla ko mo IP ka RTI ka don hakti jongi hangne la mention da ka basyai nginang ya buri syu saya kai kajing syukor kajing lamlar kami ningkong na sekretariat kami nang noro upai ba ula syai upai ba ula sotho baya katai ka dawlunong
pung hang te po pung nyam udaw lenong lumpong deng gila ai sya ka ai HCL kabaan ka IHCL kadai tang kanung ya sign ya ka MOU kapan implement ya kani ka project ya ki jingtai hang tai kadai ka umyam private limited bat ngitip kadai ka chongno kata nagal yang jong Green Tech Foundation ni syukwa pan ong tatum ni MTM live unru akas indru posnam Xi Jinping one generation kalale ngim don kam mani kran sibun kiai upai ba ula syai la da pikwa ban ya kran ya ki an mariang pikwa ban ya kran ya ki ki an ngilong ki bakloi ngiru ki batip an ngim de ki knaret kna surap nang tu ki bang ni syushim ya ki isu ban warra ban sei ki isu jong kari ban ki jai ban ru klam da tip ya ta nong ren ngai su kwa ban ong tanggawai ni de ka kanhun ka batrai ka Green Tech Foundation ka de ka kanhun ka batrai ya kamariang